Yaro try para mangit bagi dia viewers ngakwa ban petip sempi syaban ai ni jing kai bangidan ka ying jing duai hang ni hajiao lansnalin ha Shillong hajan Robert Hospital bat kawai kadan Hanong Stan ti Hanong Stan ngan sabu nambah ni bat kitu ibadan syekh Hanong Stan pilak ban lek ka prayer center Hanong Stan idan iba mat saprang tu ban elap yafi ban penduai ban penplapop ban penbe ki mensim baman bat hapok Nong Stan ka pli man la ka sngi palai nani sngi Thursday nani ka sngi ka basau pilak banong bat ha Shillong hajiao lan sunulin ka pli ha sngi satjan bat ha sngi ublai tongan sedang nok menta kani ka jing hikai mta kalong ka badan kam ha kalong praktikal bah to kani ngan ai mta ka rukam ka jing kli kumnu pinle haba pila ha ka pop kelim lani ka pop aurea lani ka pop pet film jakhlia pet bun bagi beriu ki panggil penduai ki bala wan spray santang mi thu i kertang yuki ki bangat hagi ni ki pop kila juan bat kila yo laj lut menta bat ubaman umla syu bante ya ka dok no jongki tongin puli shwa naka kitab proverb nong ban riu khat bar punyo ter ka kran chapang ka pop kelim kong kumni hatu briu ula ban ra ding halaka syadam bat ban am ing laki jan lani unu ula banyat halor kirnga barham bat ban am ing laki kejat kumta utau balet syakatanga upara marjan jongu jar bakta yaka an amnyo kho eu kibriu kim ju iben yo nong tu lada usyutu ban pen kedang ya la kamen sim habo than henry lada syam ya un pen biang nyo sha bat un ai ken ya ki ai baro kapkat badan hakaying jong pet khat ka balai puar wang utau baklim bat ka kenthei ulang ubasuda ka jing syampang ule ya kata kaban penjab yala ka jong kamen sim ki jingmong bat ki jingjak burong unyo bat ka ya ka jingle ran jogu an am pendam no mar ka jing skun kalong ka jing bitar lap ubri bat un amma pa ka singi ka jing penhiar keput an am nyokor ya kanu ka jing ai kuna lam ni un am sngogon ya lami ai shibun ki jinga ka bok mat kunno kan kitab proverbs ka keren syai ba ka pop klim ya kata kata wat ong ba mata kapop baru-baru kabasdang kapenbang enjoy mo beri boleh udah pop maruyo ka pleasure enjoy sipor dan let's say ni bapet ni video ban penkendet menteri let's say PM ka pop klim hani ngam semuan ban penram fin ban address nak ka tinjong belai bapet ka pop klim la pani hak ni kita proverbs ong hatu pilak mo banbu yikirnga ibarham hakasyadam bakanung ing hatu pilak mo banyat hakirnga ibarham bagi kejap fikum nangim dear viewers bagi parmet pilak juyat sisa haki pinut sisa banyat haki renga ibarham pinut sisa ban sim de gitu kirnga barham banbu hakasyadam tapi kani upani hak bat ka pop kelim wat mud ba pi enjoy lani snow tenat banyak kelim bat ka tengah jongno kabaan kumju ka pop aurea pinang mut ba kamele pi enjoy pi le akabari snow tenat mo kasdang nak ki jing text ki jing ya Quran ni ki bamdai bat ka yalam sya pop kelim te kata ka ka pop kelim bat kumjuru naka shiti shiginong koren pol wong kumni Siti sinong koran nong bandriu ong no wong Henry to pet yap no pina kata ka jingle aurea ka pop pet to nadu ka yu wong pimtep baki mat jong pi kilong it khat ukres nengan syem gi khat jong ukres pat penlong gi khat kanuti wat ai habada lei ru ban long kumta pet khat ba khat re wong hatu pimtep ba tau ba penyeso yala di bakanuti uyalong kawai kamat namar kita baro armut wong kin yalong kawai kado nrei utau ba penyeso yala di ha utrai ulang kawai kamen sim to pet yap no
pi na kata ka jingle aurea ka pop baro ubri udale kalong shabar kamet re utau bale aurea ule pop ya kamet ka jong uhi hatu pimtip ba kata kamet jong pi kalong ka yeng syong umen sim khut ubah hapo jong pi ya ubah pila yo na ublai ba pi pimlong la ke jong hi namar la thiet no pi daga dor ba ti namar kata tu pendan burom yo ublai hakamet ba hakamen sim jong pi ki balong ki jong ublai ka ba kran chapang ka pop aurea le si mentangi i ha polis bazar mola kran ma chapang ka tu ka jing ye khai met ye ka jing de met mo nirang i ki news mene apa ka assembly dang address kata baka bible ka address kata ong ba lada pilet bat kanuti kata ka pop aurea na pilet ba kino pidam samla ka ba pimpat ye tho andre im aurea ka ni ka kran ba pilet persya pop ya kamat na jong bat ka kitab proverb ru ka itu kitab proverb ka itu ba tau bale ikam klaim u penmong penjat ya ka jong ka mensim ya kasul gijing mat jing perkat kasul gadang gajing ka mensim kasul gadang gijing mat perkat gajing sngau bat ka will kan ikan efek ba wat mat ba le pop sngau bang mentan re ka pop kadang la ka jong ka bainam Sitiu Jacob la da Quran Shai kata Sitiu Jacob la Quran Shai kalau nong ka baning kong la da pipuli kong ba kata ka jing kan ska pop kan sa peniap ban wat mut ba le pop mata ngau bang rei kan sa peniap ban ngipet na Sitiu Jacob wong ba ka when sin has conceived ba kata ka pop kalau pan kharoi kata ka jing kwa brai ka pan kharoi ka pop ba ka pop kawan ra ya ka jingyap titik na ba kan sadan ka jingyap hagi jing berkat kan sa torsho repi wat mut ba ka sup puli na Sitiu Jacob nang banikong la da makla ka de ka bakat sa ti kata ka de man kiarno ni gini da ka bo ka jing duai da ka ba penlet hau Jesus Christ henry man tapat ka ong bat kum juru ka jing pet film jaklia de ka tu ki pon videos ka pet bisat te mra kitin jong blai uji su wang la da pipet ye ganu ka kentai ba pi kwa brai kata kala de ka pop klim ya ka apa ka donut te kan ka dan bentar nam tak ti ba pet ye ki film jaklia wat mut ba ka syukut tang tuan rei pile aurea la ka jogamat pipet film jaklia ka tur kan sakta ngete kam dai ka ba na syukuran nam ni tayu ha kitin jong blai ka ong kan saja ka jingem la sidan piru ta pio e ka depression pio era depression ka kta igi jing perkat ka kta wat era jing ya dai jong ha padang si tengah pi ka pop aurea ka ba pila le mensua podang samla nani ka pop klim ka ba pila le ka bari ka sakta ru ya ka yeng ka sam jpi ka sa tengah ya ka jing ya dai sikurem jpi nda pila ya tho nda pila kwa imha kan sakta namar balai baka dan ka ka ba pile ka bari kan keta sisa kan keta ikun kan keta igi jingmut berkat kan keta igi long yeng long sembat pinum janjik so takada wang ba kan salong kum turna waham ubabbu akasyadam kan salong kum tur bapia hakirna dagi selak kejap jam fi di mata kum nu pat pinle lada pilak kum ngap akan ka pop klem ka pop aurea ka pop pet klem jakria pinle kum nu ka baning kong du ka dan kam ban kala ka bemut dan kamban kala ka bamon usim debet habau prophet Nathan wan ula kala ka bamon u plano u kam shimburi ya ka pop jamu ula buri pinapet prophet Nathan te kum juru menta naka kadan kala ada pikwa syaban lat dikini ai kala torshor pi di sud ila wan pimio tiak men mi pim sok pim aram shu ka Sitiu Jacob nakal nang ka basan ka tukhat ka ba khanri ko ang tu ya pla para banget hi ya ki pop jepi bat ka tu duai nam tai wei ka jing duai bahak kalak sibun bala dadan ki jingpang am sepen kia epi ka kala menlong ka jingpang ka mensim ka jingpang ka mat namar ka pop aurea ka warap ka jingpang ka mat ru ka baban ka jingpang sangem bat teng pila kum di ya ka bam jing khawai utrai di ya ka khuri jong try leng grekat bat gini ki pop la si pilat jing sen pile aurea pi pet klim jaklia pi bam la ka bam ki jing khoi try pi opang sangam ru ong pi ga dan kam shwa ba pinyo ka jing pen khut na ka pop tek pin le kum no ka ya pla para banget hi
haba ong para banget mat pili ban let ha ubriu la ni ka briu kaba dap do man sim jong blai kaba kata ka briu jong blai na ubriu jong blai kila ya la lut shwa ya dia na kini kipop kim dan ada pili namar uji sukres wang ni wang shwa ba man klau yo thniak jong para marjan jong ni to klau shaw thniak nal dihi kaba mot utu briu na utu para banget ula dap do man sim ko jong blai udak nak ketin jong blai bat jala diru dan syu ha tu pop ulak lak lut na tu pop na ni khamle syu tu pop udai ubala pendap do mensim jong blai bat dap nak ketin jong blai ba ubadan kabor wong ka jing duai ba hak kalak sibun ka hak jong Jesus Christmas udai ban dan ro ya bor ban be ksud tikal pinle kuno phla shoi skini ki pop phla kini ki pop WhatsApp let bakanang tu bri jong blai ro unum umdai uba tha ipi umdai uba kwa ban penrem ipi no Jesus Christ kamwan ban penrem ya ka pop ndri wan ban pen im le si pla sakut ni wan an pen pla pop ipi bandala pla ki pop pen tukut kawai hadin kawai bat nanta dan kam ban pen be kini kimin sim baman bat pen be ni men sim baman teng teng pila ru ban pri pila ru ban kelat na mati dan kimin sim baman bat de taun sa ya ka tin shu ka jong blai bat kata ka dei ka bas dang ning kong du bat hadin ngan se thu ipi hadin da pila one shisha ban plapop man say tu ipi ka next ban le namar kata ka dega jing sedang do ka jing sedang ka dega jing plapop ban nget ho Jesus Christ ma amang machu plapop mri ba kin saya lam ipi pin nget ho Jesus Christ ban khat ka snam jo Jesus Christ ban nget ka jing yap jing mi pat jung pat pinsa yo like lo pi ka jing plapop ru kam dei ka ba shu pla mata ma dei ka dei ba pin long desperate ba try ngalak le pop yo Jesus Christ ning kong do pi de ban small tu baka pop klim ka pop aurea pop klim jaklia kam dei ka ba pile ning kong yo briu ne ka briu de ban small tu baka to la le persya yo blai la le persya yo blai ba ku la le aurea la le klim la le sat ya u blai o ba ku tidak kam ban plaswa ban penya sok yo blai dia dan kamban pla pa ya jing pla pop le si namar ni ngal penle ya kan praktikal para banget ni ju penle praktikal kan ni badan kibriu kiba na itu pi kiba kum im aurea kumba life house sau pomut la de ki containation rang dan kiba ha ka pop okay kaba shong kha para shinrang para kan thai gitu ki hap lang akran lang ni barokhai syong kha para sindang dan kamban plan ngala jupen da ka jinga ye jong bleng ngala ju yarap ki bri bawan baki kul akum ye thia lok bat shi phau ar phau ngot dan ki blak thia ba hadu sau phau ngot ru yuan bat ni pen pla hadin kawai hadin namar man pai ngani tu fi man ka ba ki let ye thia ana aurea ni klim bat kanu briu man pau tu briu udan umen simbaman lada pi tiak bat sau phau ngot ki dan ki sau phau teli ki men simbaman ndei tang kita itu ki pop ki bau tu briu le ro ki rong lang api itu ki jinglong ki jing sniu ki jing ayu ki rong lang api lengba kan ka pop aurea pop klemot mot ka badai tang ka do pi ong smabang ban le pop tang ka do la klat pi pli jing khang ki men simbaman ki rong itu ki ru pin bat tang tang anda pla dap pi la kwa ban em gajik em ba thamai la kala ki wan ban kan mau pi ti ki ksut ite pi pinum la tang ban duai pinum la ban puli kot ba pin yo pang ngakran ya kan ni ka ba ni penle ndai matoy ban yala gospel ka bam dan bor ka gospel ka basu entertain na pulpit na dan tu ngakran praktikal bangi penle ki beri uta apa ki wan prayer center ni bangi kendu ki leng ba ka punru ti ka gospel ka di badan gospel ka badan bor bat manang pi kinum la ban duai kinum la ban syarai blai tang ki kan mau itu ka berem ya gitu ki samlai ni gitu ki bekila im aurea gitu berem kan mau bat man mit kim jio thia ki pos new segijing pos new ba gitu ki ksut ki wan man syong purim ki pos new ki ki bakan syabat ka pen kordit ki ong dei tat na kilawan ban pla hapan pla on ban buri ban supla yo di ban pla kawai hadin kawai namar haka tu gajing im aurea tu gajing krem kadan ka baki khat ka sultai ni ka tu gajing ete hapadang utu beri ba tu beri ba kita gi mensim kusut tu hap dapat kedia apla kawai hadin kawai tak ada ba sempor ha kani kam ministry bani le di penlong senran ka sempor ha tang ban dua yo beri ba langap tigibun ka sempor tang dagi sim dei tak sisni artiru
Simpor lagi sni bat gina ai ketinjong belai bat dan ngan itu fi kibala lai lut mata. Entang bagi lai lut. Kila long kinong erap ru ya ki wei pat. Kila lai lut kim kan mau syu kim ai kila long kinong pen plapop ki wei pat mata kila dan kila ai testimony ha YouTube ru kim semua le rancu kila dan lagi jam ki YouTube channel ba mata ki dan ki prayer center kila erap sei ki beri pat ban pelat nak ju ka pop ke bagi langat. Tika ai ngu yu try bakaran kala pimdai ban susngap di tebang ong ni kani wat sulet plapop pat agi beri ki bang pat dan yo mensim jong belai ki bang pat lut yel dia nam pelai ki rukan sate marau ki lada ki dang dan ya kita ki pop unsarung kelam mensim baman namar ba unsa accuse wi usa penrem mensim baman tu wal pla ki ki beri ki dan yo mensim jong belai ki ya ka hak jong belai om shoot da ka bor beri ki bala lai lut si sana ka pop bat final pla kin penbe ki mensim baman kin sai kai shu ngara pen kai ni tang ka jing plapop ba ka jingat harai ka ba next da pila wan ngin sai rap pi ka ai ka next pin le pin sai yo like lu chi siapa ramungan ngakran ni da ikhtiar ka bor jom mensim ba wang nu Jesus Christ wang kini ki dak ken bot kita ki banget ken ya be no i sut ha ka kerteng jonga kin ya ra ki psen kin yang artham kin di ken nu ga pen sniu ka dang pen sniu ki ka momot iki mensim baman ki psen kin yang artham ndai ba pin le di bi ndai ba pin le rap psen kata tika dega jitan ju yu blai kam khat pi ban le tan rei la da jar khat ba pia ki jaka klau kanum le le re la ka kam kran ni phang ki men sim ba man gi pisan ki yang la thal ba la pi bu ikti ba pang kin yo khia ba o ida penduai te ship ya kan ka kamu la pidan ki we ki shakri jong blai ba pen le ka taru yaro trai le hang ta ngam ong ba wan tang shakawe ga jaka ni nak tuin man ta shibun ki disciples ki senran jong Jesus Christ balak ban pen plapop ki balak pen be ksut kibala ban yalap aki sinong itau om syu ban syukuran jari je om ya ketin jong blai pol wong ngam semwan ye pi ban keren ki kentin jali je om rei wong awan ban pen pau ya kata ka bor ka jong ka jimi pat ka bor jong blai ka bor jong mensim khut ba ka jingat jong fi kan long no shisha blai lada ka jingat jong fi kadang senjor mot pin pat la lut ni gitu gipa lada ka jingat jong fi kalong ka ba shisha pin la lut ni gipa pin em gumta usenran ba shisha Tito shim ni ka kabu ngan sai gi number ni namta ka buram jo utrai yaro utrai dapat priang ni ka video da subscribe da share da like ku bless you both